Hagjing lekai Indian Premier League hapdeng ke CSK Persia ke KKR kabare ke klub jong Sharuk Khan. Haba pai syakne ke jing lekai ke KKR kala khur ke nam job hadin bagalala abat lim suk ya ke CSK hadu pra weekend. Hagne ke jing lekai ke CSK kala tin nengkong bad galala abat kamai tang shis pa Lyron bad hap khandai weekend. Naki ar pe over. Kat baga KKR kalala aban kamai shispa nyauron bad hap tang ar wicket tang na kishi peu point iway over baleng baga na jing job ka KKR kala kiu shaka kerdan ka balai hakami ya khen point haga jing la kai sedang jong ka PSL hapreng ka Lahore Persia ke Islamabad haga na jing la kai ka Islamabad kala khur ga nam job adin bagalala aban limsok ya ka Lahore da pra wicket haga na jing la kai ka Lahore kalala aban kamai shispa live khandai runs bad hap baro ki wicket kat baga Islamabad kalala aban kamai shispa south runs bad hap tang ar wicket haga jing la kai Saudi Pro League hapreng ka Al Ittifaq Persia ka Al Hilal haba phai shang na jing la kai baro art league ken hun kia khai tamar shigul hadu bukut ke jing la kai baleng baga na nam ya khai ka Al Hilal kadang jingai na ka kerdan ka banengkong hakami ikhin point haga jing la kai hapreng ka Wolfsburg Persia ka RB Leipzig haga na jing la kai ka RB Leipzig kala khur ga nam job hadin bagalala abat lem ya ka Wolfsburg dalai la ar haga jing la kai La Liga hapreng ka Valencia Persia ka Sevilla haba phai shang na jing la kai ka Valencia kala khur ga nam job hadin bagalala abat lem ya ka Sevilla da shigul lanon haga jing la kai Serie A hapreng ka Udinese Persia ka AC Milan haga na jing la kai ka AC Milan kala khur ga nam job hadin bagalala abat lim sok ya ka Udinese hadu saulanon